Ki doktor na kaperton Chipaya da kaput BSF kila ai Dawai bat Sumari ki Nongpang ha Muktapur Jalia Khola bat hagi Shnong ki bamarjan ki badon ha kaput kari Bangladesh ha ka arpunyo tarik ulebe. Ia kini ka kami rap sngo bhai ki pai ba lalie de ki perton Foot Battalion BSF Meghalaya ha ka bapalat saus pa ngut ki brew ki lawan banyo ik jingirap ha kini kesngi. Ki doktor kila batairu ikipat pa ban nek khut le subah la ying lesem bat ban Sumar bahaya ko umbam umdi ban lat ni kijing pang kepo baharu kom. Ki BSF kila airu iki syuki syakai ki Nongpang ki bamla ya la yeng bat la sampai ba iki filter ki ujiar ki borti lumnyut bat bon ki tiar gitar bapendon kam haying asem. Ukamandan Devinder Singh ulasami ki tiar yelek kai syakin riutli ki sport club hakini kathain riwar jangka West Gentles district. Deki hajar ngut ki pai ba ki lapoi syakini ke lempung ai Dawai hakini kesngi.